nakaway ka jingjia siya kaway ka jingjia. Kalong siya kaba ima bat itrim hadu kata-kata kaba kani ki imlang kasalang jungi kam singansyo. Don ki fraud kis kama kiba kular ban ikam security pan pisa hagerteng kaba uniform na ki unemployed youth ki jongi bat hagajing long desperate ke jongki ki ngop don na pedeng jongki unemployed youth jongi ki ngop hakini ki fraud ki scammer ki ba hagajing long desperate ke jongki ki don ki briu ki ba pretend ba kila ban ai ka government job lani ka kam sorkar ki bat ki ngop hakitaru ka ba wat la kim don pisaru ki expect ki kemilenti ban yo kita ki kam sorkar ki kam hapok di departemen sorkar bat ki ba da karam kasya da kilak bat kom ta ter sibun ki kam jong gini ki fraud ki skama hapok ki imlang kasalang kaba nginom song taj ban trei lani ban rat dingkong ya ki bakum kini napok ki imlang kasalang kalong ka kam kaba namar teng teng haban ngat ru wat ha kijing sa counter FIR kijing counter case kala tang ba ngitip ba hangno hi ka jingsniu ka job ya ka jing bah hangno hi ngin julap ba ubriu basniu un job ya ba bah kata kadai ka ba nakaliang jonga ngadon ya ka jing perkhat ba ka jing kermen te mentakas ngi don hangne bat uwei rang ba nakaliang jong i ilangop ha ka tersim jong kini ki fraud kis kama ngakwa ban tip mo ba sepang kumno bat menno kani ka jie ya pi bat sobha se batai detail ingi kendiat batai pensai company ingi ba hakunu korkom pilit ngop hakini ki skama ki ba kular ban ailun ya pi kan ki tingkwa nga bon kong long ba ban panram namar magadon ki tingtumu ka ba sakmat kumno ban penyai ki kam ki jam te na ingin yo ya gane ka kalun ka ba kamhe ba ni kisi mentalong ba idon kam kambun kapisa ban invest nang ba kam jingi kin nang ya kin nang ya chikmat ni la ro ban pentri kam ya ke kam ko ngi tumo hoy hadin kata long ba habu yo sneu nang ki kiwi ki parlok don hasilong bala ban ay karam ya ka bala penyaj da we brew bu kerteng aje thapa bat ka i-vigilin pengrup kane ka office jungki ka don ha renja hangte ha hajan ka risa koloni tengaru shwa ban lej hangtai ngalawat jingtip ngi perlok ban ngi kendu ngi perlok ba akam sajingai perlok ki ong ba uta aje thapa bat ka i-vigilin pengrup kila ban penyo ya karam ka bakam he nga preng jong jing bom tip junga te ngalawat jing tip khamha ban ngile kendu i kita perlok bat ki kinun kam baro ya ka baki perlok kile yathu budun kam ban submit ki dokumen ki balong kumta re ngaru hadin mengalawat jing tip ha ngala yo ba ya kita kikot kislang ngala dia ban register ya ko ke ceka junga ka basau sawakar ka bodon hachno jingi kajaka junga kabla dia ban register cha polisi kadon kanu akar piong sawakar kadon sa kanu kaliang kata jaka jompi kane ka jaka junga kadon cha te chaliang cha khamat nongpo kadon tengala dia ban register polisi hadin ngata pada ngalayo ia kategori register ka sawakar tengala pendiang ru ia ki wipat ki dokumen ban include lang bat kategori register hadin kata ngala litap hangte ya office jong aje thapa bat ka i-vigilin pengrum te kila kular yang hangta ban penyo ya kata kalun ka baar pesan lak te hagan kom ban penyo ya kalun ka baar pesan lak don kam ban deposit ya ka amau ka ba lailak tengka kiong epi kumta kiong yang kumta don kam ban deposit ya ka bisa ka ba lailak tengka ka amau tengaru hagajing bombyang hagajing bomdon kapisa ngadon tangkat to ne kapisa nalate
bat ketika pisah juga ru kan dap kum ketika jumpa tha jungki ban penyo kum ka mau ka ba den kam ban diksit tengal kum penram na ki parlok juga pan keliang ban kunjuru ban penram tengal la ban pendep ban diksit ya ketika lailak tingka Kemud pila dap ai ka lailak yu. ngala dep ban ai lailak tingka rengkat berki jimpisia ki bang ledep ban diksit syaka yun bang kabudon hapo polis bijar Ha ka akau jongki. ha kau jong ga ibjilin pengrum te hadin kata hadin mara dep mon dipusit e dipisa tengal leju keli nagawe gesni ni chagawe pat kasni te kular ma penyo hapo sitiyau te hadin sitiyau ngala lej te kila ong ba meta tayo umla man penyo namar bagi don pedang jibun kam te hadin bedap arte yau ru ngala lej kular ma penyo yang hadin sibnai kumta be kajing lej nga kalong dei shu tang chisin arsin kede life heu so heu hadu san prusin ngale te wala kataru ngem la yo hadin kata kat banang ya kisni kipor berkibnai te kala dap kumba kandai benai ngala lekeli kataru yong ba kampat yang namar ba ini dan penle iki pat ki parlok ke budon kami galun te ngaru ngala ap sitom mengta pada dap sipho benai ru yo tat hadu menta la dap arfu arbnai Arsnem kan. Arsnem arfu arbnai mut la jan dap Arsnem arbnai arsnem te ngala lej hang te office bat ngala siam ba ka office la khang bat kumju ru ya ka mobile number ka ki airu Yo suban kol. kala long be nor dijibul be man bakor te nga don apreng ju sulungo kita ki parlok ki bangapan keliang penram na kiru kila pan keliang nga kila pan kela nga na kisa ngaru ngomyo ban siu eki Ti kata ka kot jakabat ka piong menu PI ha kita. PI ha keti jong jono kata. ya gani ka kot jaka junga ka basap saukar nga ayak ti jong uba ajay thapa ti kumno pila poi ai kata kot jaka jong pi shu uong kumno ye pi namar ban bo unu ajay thapa long ba aswaban apply ya kalun pen kam pen penyo ya ka original kade kopi jong original ka bala de register polisi ngaru apa yang juga bom tim ngala kumngop ban ai kan ka original claim sirok na ai direct original original kopi kamna po kabala de register na po di office tilong PI ha na du kata kapor hi PI rangkat berkata kapisahi ha nyadu de kapor uong ye pi ba lada pi don kata kot jaka kamut bu bandara kata jaka kan banyo ta kalun kajing kular jongki kalong man penyo lun na ye pi na company ne na bank ne na government ne to hadin madap khandai benai kum mga ong men ne ba ulay alam nga chikawi ka bang kabudon hang te hapo laban hapo jong ga Maharashtra bang te uong bala de ban dibu ya ke kawi ka file junga kabudon dikot islasha ka sya office jong ubran badinja hakamra jong ubran badinja jadi ngetaru hadin sibnai ngala budin bar ngala lej mi hi hang te namar ba kala islam ngi galun hakamra jong ubran badinja hapo jong ga Maharashtra bang te na liang jong ka brand manager ko ong pa ngamla man IAP men tagasni ya ki kot kisla jong pi namar ba na penyo ban kontak ya uti sar bawan ban ya kren ya kalun jong pi ong kita te ngam yo ya ka kopi junga nang te na brand manager jong ka Maharashtra bang te long katkum ka jing so thu jong pi long kamut kini gibriu kila supen biet ye pi pan ai lun ne kum non ne mentan ne pidang don kita ka jingat ba pinyo eta kalun rang don em ka jingat ha pi gen ka jing so thu jong pi gen pidang em ya mentang am don shu ka jingat namar ba men ko ngi kular chite yew hadin ta sibnai hadin kita arbnai le bnai subnai kala dap mentah hadu arfu atli bnai ro kempo CHA okay te ngala sutu begini gede gi nong tok te lada pidon ka jaka sau pu sau akar
bat ka pila da register po DC office bat pi ongkat kum ka government rate ka dei kat no lapoi kat no ka amount jong kata ka sap sawakar ka jaka jong pi da dei government rate bala register DC kat ko government ren kabla de register di si kalong la da di kalong ar klur khandai plai lak la bandi ar klur khandai po khandai phulai lak khandai pulai la ya keting cakap te ba pidon kat kata ka jaka beli village ngop hakini ki briu simet la da village na po bang nakanu kanu ka bang ru ka bang atrai ki klo hite ban ai la da pibu benda da kata ka jaka te kumno village ngop hakini ki briu bat saka wei ngan suong e pi hang ne kalong kumno haba pi kwa lun ma pi kumno le ai pisa da ma pi ba kwa lun ya ki ta ki briu ke ba ki kular ba la ban ai lun kumno pi ngau halor kata haba pi kwa lun ma pi pi kwa ram ma pi te kumno le ai pisa da ma pi unong wat ram ya kita kinong ai ram te to kat kum ge su thu jinga hagi jing shisha ba chisim bala de ban register ya ke jaka ban beli submit ya ketuga jaka rengkat bagi dokumen syaki bank nang tohi ka bank kamdun kam ban bu ban ai lane ban ong ya ke secure ban lebu ya ke di security di pesin hendre kala sim tang ya ketuga dokumen jong hoi ketuga jaka hendre ngaru ngakum ngop balik bu ya ka ha namar ka jing sha te kalong ba pinyo pisana ehi ba pin ai ya ki haba yala diru pinang don kampisa haba pi wat ramru de ba pidon kampisa yam te menta village ai bat pisa village ai bat kot jaka te nakaliang jong pi menta pidon em ga jingting yo ba uniu briu da kani ka kot jaka original jong pi un bu benda ki wei usim rampat haka kerteng jong tu jaka jong pi pidon em ga jingting ya ba kum kata nga don nga pedeng ni jong jingting menta bom yo tiap bom dem hadin bala dem on summit ini kot kisla bat kum juru kala film palat kala poi hadu arfu arli di benai kam poi che ru te kumta kalkalan o jingting junga bat ngalayu khoboru nagi wi pat ki parlok junga arngut le laingut ki ba fun nga ki ong ba kiro ki ngup lang kila ngup lang hang ne kilo yo ya kalun ki apply kamut makiru kila submit kot jaka la ai bat pisah hau kiro kila de ban ai ki pisah bat ki kot kislahu te menta pej mo nakaliang pi wan e kendu yang ka we ngasotu ba ngin ai ka public awareness saki pajba ba ki we kin tip ba ki don ki briu ki basim kabu hang ne pok imlang ka salang ba hakerteng ban ailun ya ki we hakerteng ban ailun ki dawa pisah kala bat ki tu ki kot jaka ki puta te nakaliang jong pi menta kai ka jingmut ke jing perkhat ke jong pi hakani ka por ba pin yo biang ya kani kot jaka ba pin yo biang ka hok ke jong pi don em ke jingmut ba pin yat no syaki bor jong ka an nga ladangam yo ya kan ka dulir junga ka basop sawakar ngala rai bala kut jumut scam nang ne nadu benta ka si ter chakmat bangana ngan lech ka segi tanan lani police station men IFR no yo no bri te kalong kum ni kan ki operate ka office jong kim so haranjang pi yong ki operate ka office ki renya menta kila kang ya pidang kan mau ka office da ya ka office renya ngadang kemau buat kumjuru ya ka office sampai po jingking halapalang ada kemau buat kanumbar jong ka office kiru ka lega sankowe kamu pidon ka proof jing pensisa ba pisan pisa lani pitap pisa deposit pisa ha kerteng jong ta ka evangelin lani jong tau thapa ngadon pidon pitap ha kanu kor kom pitap leng baka bang ingat ya gani ka pisa ka ba silak arphayong ka manungkong thap ha ka akau jong ka evangelin penrup hang te po union bang ha po police beja kadun don rengkat bakani ji pisa pidon ka receipt ro oh kabiang bu bah gitu te pidon jingtip ne em uni ajai thapa bat kani ka evangelin pongrup kidon jingedei ha kanu kom gini em ya kata jingedei jungki ngam tip em ki suedei partnership ha ka kani ka kamthok jongki ne ki yadei ki yadon ka jingedei bahaying bahasam ne ha kanu kom pi long kata kan sukli pi no pi yadei kam long pitip ya kan ya wow
uba ajay thapa bat ka event jeni perum ngam tim ki gade silok ne gidon gi jade sin sistem ne hendre ka mga tip kalong ba gidon lang rengkat hapo office Kidon lang ha office. ki tri kam lang hang tu po office bat Kamut gidon giwe ru stap hang to te ngati nga su ajing mut ipi tang kawai kalong kum ne yat no sakman ma pin kemi lenti la arsnem menta kapisa jong piru kinom aisu ka kot jaka jong piru yo pi poi sebadu bat kawai ru yo kilit bu benda ya kan ni ka jaka jong pi saki wei sim pisa habukut kami ka kelas jong pi bat ki wei pat kita kiba ai pisa ya ki de ngata kaliang jong ngati nga ajing mut ipi let IFIR no hapo renjak police station atas lang bat ketu ka bapi deposit pisa yaki mention wat ketu kerteng siran nomor jong ka office ke jongki baki bu office maki bana pa register kis no igi police ha ka section ba yadai bat ki fraud ki scammer ken khnang ba kin yo ban kem yaki ban thwet yaki ken reite lara pi plajam lara pi mi dang po media pimlet sakaan te hawat let's say kadlong ka jing mentoy ya ki pajba ba bun ki pajba ki nom ngop su hanrei manupat ban bakli lada piduk no kata ka jaka sau pusau akar ya kata ka pisa lailak let's say kamda kata let's say yapi mo hanrei sau pusau akar ka jaka ba pila da register DC piong ba lada ka ka government rate kala dei arklur khandai polak de kamut kadai ke jingdu ka bakrau yapi balasai ke jingdu kini kila subam suk da ka ba maki kila tip bakin numla ban klim men long try ke tu jakan rei kin su manipulate ke nyepi mentale se kin let how nu breu ba spa kin pan pisah kin simram ki bu benda da ke tu jaka jong pi te lakut em menta hadin pat kanden ke jing ya khruit kelama pi bat tu ginong airam yaki dei su ma pi bat tu nong sim ya kot jaka jong pi kata ka dei ka banga yu i lupa ya kata te nga su ajing mut pi wat num pun slam su ikan ni kam pi banyat no sa khmat sa kibor jong kaan namar ba to nga yaro pi mi sa khmat ban ajing sai lang ba ka social media lang ba ka ni ka platform jong ba ka long ka jing mentoy ya ki babun namar ba dei tang ma pi bangop le se ki babun balada mi ma pi sa khmat le se kinang pengop saya ki wei pat mo te katahi ke bana kaliang jongan pilang don ni ban ai ke message lani syaka imlang ka salang ne syaki pajba habede bat ketuga jing satok jongpi ne habede bat namta ka ban long namta ka safety jongpi habede bat tu ka jaka ka jongpi ban pinum du ke tu jaka pi kwa ban ai kanu ka message ru ong ta ka message ka mga ai syaki pajba bat ki perlok jonga gibodon saudong jong gari khasi bajan jaru kumcu ki bawan men apply lun hagane ka office jong ba aje thapa bat kai bijin pengrup kim dei su ban ngop na sekman bat lada pila ngat kumju kumenga mi piru pila de ban mi sekman ban ya rengkat ban nga bangin don ka thong hadu ban badat tengkong mo ban job ya kan ka thong jungi kumta nang ne sekman kiwe ru ki bamut ban apply lun naka office yung aje thapa bat even jelim pengrup kim desu ban leng hangto bala don ki bang ki bala ban apply lun to te pajba pi la yo ngau hi ka ei ka ba nakaliang jong ni orang ba ula pen ngau bat ula mi syakmat ha ru ke nika message ka long ba pajba husiar yo ba uniu aje thapa bat ki evangelin pongrup yo ki wan ban pan pisa hangno lene yapi ki parolok da ka ba ki wan ra ya kata ka kot jaka jong ini irang ba ka ba ka jaka jong i ka don stay sepo khmat nong po te long be careful namar ba yo pi bu jing yela dia but yo sep kata ka jing ai pisa jong pi yaki but saka weiru ki bon ki khna ki sngi don ki ba ki company lani ki riu simet ki ba terwa lun lengba ki social media platform lengba ki WhatsApp lengba ki Facebook bagi ong bagi la ban ai lun kata tambah haswa ba kin yo ya kata lun ki haban deposit pisa swa nan suong ipi tangkawai kam judon ka bakum kata
ban ong ba daw unong wat lun lani unong wat ram un hab deposit pisa shwa ban yo ya karam mo wat ju khmik lenti ka bakum kata wat ju kwa lumwir lani kwa rumah ya ka bakum kata namar ba yo pipoi sya ka jing babe kelah ta kata ka ka jing pensai bat ka jing pasat nakaliang jungah ka ni kapur ngiru ngi teng teng ban pensai ya kaju ngilak than tang ba kajing don kam jong ke imlang ka salang kajing don kam jong ki produk prasnam ba ban ya ka ba kingat hakui bakom kini nakaliang jongi ngisau ban ong ba inum song that ngin hap ban yai pensai kenang ba ki wei kinum ngop su nang ne sakmat pat sakawai kajing kentu nakaliang jonga kalong ba nakaliang jong ka government nakaliang jong ka police department kila dei ban mi sakmat ba ladadon kinong komplain habaya dei bat kini ki fraud ki scammer lagi dei gitu ki fraud ki scammer ki ba kular ban aikam ha ki company da ka ba pisa ki fraud ki scammer ki ba kular ban aikam sorkar da ka ba pisa ki fraud ki scammer ki ba kular ban ailun da ka ba phat deposit pisa ngasau ban ong ba kala dei ya ka government leng ba ka police department ban sim khia mardor ki kom kini khnang man la ban rat ding khong na ka imlang ka salang namar ba ka jingbom la lani ka jingbom don ka an ka bala ban sim khia ki bakum kini ka penlong banlong langkanya kita ki briu jongi hang ne pok ki imlang ka salang pat ngasau ban ong ka jing kharoi jong kini ki fraud ki scammer hapok ka imlang ka salang kala sisa ban rat ding khong namar kila long kom kini ki nong khai drugs bat ki nong di drugs hapok ki imlang ka salang ka ban rat ding khong yau drugs hapok ki imlang ka salang kumju ka ban rat ding khong kini ki fraud ki scammer hapok ki imlang ka salang ta ka daw teng teng ka siam jing yangi kiba long kita ki nong yarap lene ki ban pensai sya ki pajba sya ki imlang ka salang rei ka ka bang kwa ban ong epi la tapi kwa ban rat ding khong ya kini ki fraud ki scammer hapok ki imlang ka salang ngihapan penon kam ka jabing ka jongi ba umdon kita ki nong wat kam ban ong hap ai pisa dong nong wat up nong wat kam ya ki nong ai kam umdon kata ka kam ka baong ba hap ai pisa dong nong wat lun ya ki nong ai lun kata kalong ka kubur ka basai bat ka jing pli ya ka jimut jing perkhat ni ka jabing ka jongi kublai shibun